hang no ngi pensyong nang rim yala kajong kajing im kabangila ban syam na Matthias kalanong kabanyaw kadekot ka baal pulsa hado arpel nyaw ngi kenmau yakani nakaktin jong play kajing yo thok khana pat kadero ka pharisi ka ba uchisu uya thok ka ba dang don sakani ka perthai ngi i hang ni badon arngut ki briu pat weu briu deu bastat pat we pat babi uniu briu bastat utei ka ying jong halor umau siang te uslap ulaha pat kiwa kila shlei pat kila kila be bat kila shok ya kata ka ying jong ti kamsem na kalana naba lapan syong nong rim ya ka halor umau siang pat uni ubabi ulatei ya ka ying jong halor siang uslap ti ulaha pat kiwa kila shlei pat kila kila ya be pat kila shok ya kata ka ying jong ti kala kalon pat kata ka jing kalon jong ka ying jong uro kalong ka bakra ka khubor yang i hagani ka por naba kani ka pharisi ka jing im jongi kalong kum kini ki arteli ki ying ladangi pensyong nong rim yala ka jing im hau jisu bat ngi ko ngu yo blai bat tin burom yo blai bat ngi le ya ka mon jong bat ngi pensengu bahayu ka jing im jongi kalong kum kani ka ying banang kong kanang ying skam lada ki jing yale ki jing penshoy ki eryong ka jing im ki jing sngosi jing kruslai ki wan kim la pan kalon yengi ladangi pensyong nong rim ya ka jing im jongi hakani ka perthai haki jing sngo baha jongi ka perthai bat ngim im kat kum ka mon ublay bat ngim ko ngu yo blay ngilong kum kani ka ying ka baar lada ki eryong ka jing im ki wan hagi jing im jongi ki jing penshoy ki jing yale ki jing sngosi ki jing kruslai ngin kalan pat ngin syajong to ngin pensyong nong rim yala ka jing im hau jisu om ha ka perthai blay un kurku untuk ka pram jongo amen.